Shubor nakaslem jong unongsan hima. Professor Lakhon Kama, President Kanehu Teachers Association. Ulaong banakalyang jongki kila pedyang yu Professor Saroj Kanta Barik kum Vice Chancellor Thamai dak baong bakalong kababakla ban metha yu Vice Chancellor ubang Syajit Thamai uban Shimti Shipor yakam baun IT no yakashuki sha Professor Balatreslam Tam yakam Hanehu Professor Romendro Kongsdir. Kani kejingkran Professor Lakhon Kama kade hadian bak HYC kala dawa ban IT kashuki VC sha unong hikai Balatreslam Tam yakam Hanehu dak baong bagajing thong VC da unong hikai ubawan hakakedan kabaar kajing Treslam Hanehu kalong kabapen ken yakikindon kanehu katkum ka statute 2A clause 2 ulaong bak HYC kala keno bak statutory body jong kanehu kaklam kali Professor Balakham Rangba ban Shimti kani kashuki hendai ulaong bakani kalong kababakla namar kanehu su Kanehu Non-Teaching Staff Association ka KSU Nehu Unit bat Kamikalia Tribal Teachers Association kila ay gajing tho sha Professor Balakham Slam Tam Professor Kongsdir hakapor ba UVC Professor Shukla umdan shani na du usnam haja husaw hendai Professor Kongsdir ulakentat yakita gajing terwa watla kila kerpa dio Professor Lakhon Kama ulaong bakim kwa bakakam politics kan wan hapo nehu dak baong bakapor baki khna puli ki pindong kajing sha thangan khatsan sngi uklem yu bak HYC kan wan sngolem hendai mentapat habla jai jai ki le ban pin khlut bar kajing dawaru kalong kabam dan nongrem kwa man pesngo bangi nakaliang kan nehuta ngila pediang burum yo Professor SK Barik namar kajing thung VC yu kamde paong balak penkenya ka an namar kane ga stip kumla rafi ngathrai fi lai hi bawan apa now under secretary to the government of India kila ong ba la approve da president tamur kane appointment kade hi ka appointment bathambai dekat kum ka statute jongi ka appointment VC bathamai kamde regular tama appointment bathamai ka president kum ka visitor juga university ka laban kadon ka hak pan appoint yo VC pan Shimti ka kam VC hado pad yo VC bathamai muntak ngai osmo ki om bala pan khenya ka an jong ka statute jong ka new kham tok ka 2A 2 kindian ngi de masotho ba ka statute 2A 2 ka kren shai ba mo ba VC lada ula jen la shong than shwa bong shong than lani ha to ka por bong shong than udewan IT ya senior most professor lada la akut ka dam jangu tat hado ta ka por ba VC thamai upad yo benthum bat upad penkhra elade ban Shimti ka tam VC hakini ka khlimat pade shwa ban kut lese suppose ni shwa ban kut VC lada thung VC thamai pi kamdon ka jing mundon kam deba ka ministry ka khanthung yano jong shukla ka kut laga kut ka desi sha senior most on Shimti tangba hangni nama ki ong hado ka ta khlimat ba UBC thamai pathung lani upat shim charge kata kan hakini ka khlimat pare VC thamai ladep thung de ka president of India ka kum ka visitor ka kum ka statue jongi kala thung tangba umde permanent kai hadop dala yo UBC na te haga jingpe jongi kamdon e jingpen khenya ka an namar hakka kat kum ka an jongi kat kum ka statue jongi kala kedo shaiba ka president hawala kut kedam kala ban thung VC kane kade kamde ka basu IT kade jing thung VC thamai kat kum ka statute 2A 2 jongi kata de ka we ka jing pen shai badon ka me ha ni ui ka khobor ba mi lingba ka jing ekran jong ki rakhat jong ka HYC baki ong larangi ailat kumni let's say kan kata la shagin ayo nomor san la ne nomor shipho la ne ngatrai ki la bakla pi haka appointment letter pila I kila thok nang second senior most kim ong re tang prosobarek de baki kwa kila banum tho atau second senior most hindre ni I kula thok nang second senior most don ka daw ngin bataya kata sagawai ki ong ba ka don ka jing bakla na kaliang ka nihu ba ka statutory body jo ka nihu ka klem kli yo senior most shwaban aya ka recommendation kata de ka jing bakla namar UPBC ba shang ni
hakapor jong syukla umdon hak lene umdon bor but recommend yanoinor na nga try ki lapan be ka list jong ki top laimut in order of seniority kat kum ka seniority jong ki nga try ki lapan kat kum ka lapan ka kopi jong ka statute jong ni nga try ila ai ka ministry pada ki la pha ka president menta ka jingkli kawan ba ka jing keren lene ka jing dawa na ka HYC ba udah ben hier syuki uprosok barek ban ai lat yo senior mos ka try ka bapakla namar kani kamde ka jing dawa ka babiang nama yu latung kumu visi bapura tamba umde ke bampen scam ne hadu pad yo visi tumai kamdon ka jing paklang ta nga try kani ka kamla banong ba kamdon nongre be ban dawa ba un hier syuki hai ka jingkli kawan balai ki tho second senior mos ngatai kata ka jingkli de ka bapiang ba namar jayu yo first senior mos ngatai kata ka jingkli ka de ka jingkli bapiang ngakwaro hakni ka por ban pawe ka jing smooth na shirkom ba mde tang mangi wedan apa nihu lesegen nihuta nihunsa nihusu lane ka meta lane ka kesu nihu inen wat ki badon shambar jong ka university du ki la shim khya ka kam nihu ngaus ngo comment ba ki la ga shimti ya ka ne ka kam tang ba ka politics pada kamdi ben syuan tu yang ni hapok campus jongi nomor ni kan mau perbadang syak ngan di kena jongi ka KHYC ngam yu national ro bakawan smolem bar kitu ki kena jongi kena bapuli hang ne po school ba jongi baki syak ngan khatsan sini nga khamui manta pada perbala jai kiele ben kruit bat kata ka jing dawar ko bamdon nongre ngatra kata ka dei ka jing smo jongi kumu presiden ka Nehu Teachers Association kajingkli ko mga bo ba jayu yo ba visi banikong o senior mos banikong pi ngatrai ki ka HYC let's say kamtip jayu hapo ka university hakini ki asnem tamba usukla ulaja na po university nado banai November 2000 nado kato por hado menta arkundru tarik u banai Julai ukrem yo ala banwan hangni hakini ki asnem tam kapor balayan ladon laisen bangi kum ka university nga ngila shamjing but hakatu kopor ka Nehu Teachers Association Nehu Student Union ka Nehu Non Teaching Staff Association KSU Nehu Unit but ka Meghalaya Tribal Teachers Association Nehu la ai daga jingtho sha u senior most professor ba khongsder hakatu kopor namar porba ngam ko abon patai benia nama kadon lai benta jong kaneka namang yang license ikan tai kadon lai bentai kaneka jingja po ka university ka bening kong kadai porba ki ka ministry ka IT yo proses saha u proses saha la penyaji ka university hado arpotri ubnai march jongo arja arfsan hakto kapor marsen poi arpotri jongo march u syukla ula ampai bangala la join haga university to usaha ukran treshu ban shimti tingi layak segitu kiwe ki badan sha senior de usaha ngile cho profesor panda ngile cho profesor misra bro kini laingut ki la kentai nanta kawan kapali jong profesor khongsdi ngile cha iru ngile cha i ni ongser pe menta kini nak mar la kentai tingi nama hakoto kopor ha university ni padon PVC nama ki PVC ki pan join kila tungi kina do benai November aja pesau tang mahado benai March arpotri ki panjoin the sorry hak to kapor nama mimnon PVC UVC umdon chene u saha ula resign ba kini giwe kimtre ben shimti ngila kerpat professor consider ba sobha sesar shim namar ka jingge jongi ka bon hangni ngimdon u khle jong ka university hapo ka campus jongi tangba ila kentai iong BM ngamla nama lada kamuan na ministry kata kumala ong ni ki kunhon badon hapo ka university ki statutory bodies yang mo kumka nehuta nihusul neka nihunsa ngila kerbar nyong ngidon bat phim don kam le phisu chimti nang ta su pentip sa ministry ba namar mundon badon hang ne po university ngala chimti kumu senior most professor tamba ikram tre haba ikram tre next senior most hakto kapor dei profesor barik namar ikong sungo ide profesor barik te ngile che profesor barik ngam profesor barik pi tren em bership ya ka neka kam yong ngabiak ngan ship
pi